Baby Baroki viewers, saya sin para kini ke video ini pe biang hak bede ba. Ketu kan ni ki jingpen bena. Hoi kam de ka kubolai kam, ndai ka de ki jingpen bena hak bede ba ki post jong ka staff selection committee lane SSC jong ki general duty. Te lada ki don ki paralog lane kun samla na po kari kasi berjanjai ki belada ban apply nang ta kite ki post hapo ka SSC jong ki general duty hangi ngan penyi pi ya ki syllabus jong mentau snem ajar apundriu ti penkre bha prepare bha treshitom namar kani ka competitive exam kan di ga ba kham anjuat khandian hanri ladang i treshitom kanum donjing e mo te page ya kani ka video na du basdang du nakut khanang bi khanang ba printip tum ki e kita ki syllabus ki e kita ki subjects kan no pihak bantu yaki marks nang ta bat kiwi de di hangning in the pe ya ka staff selection jong the GD lane general duty syllabus arajar arphandiu di ka exam pattern hangne jong usnam arajar arphandiu kan longkum de mo ka mood of exam ka bade jong ka computer based test mo computer based test lane CBT. The total question, you don't have properly. Nagabanta bakinya kunya ka CBT, I jingkli you don't have properly. The pebang ni, ka total marks pade kan de chispan rupo marks. Mo, properly ki jingkli, andai ka marks kinyo chispan rupo. Kata ka bomot, R marks kawe ki jingkli kabade. Mo, but kan don ru ka time duration kan no pihak bantu ya kita ki properly ki question lane kita ki chispa andru komak pihak bantu andru po minute lane tang shikanta pihak ban pendap kita ki properly ki question but kindon ru ka negative marking ka jing minus ya ki marks ki jong pi yo lese himpit ya ka question repeatik lagatik tilada ketu ko question ko ba fitik kam day kamut kin minus fi kan no pe hangne kan minus fi 0.25 marks away ki jingkli ka ba fitik hanre ka bom day kin didak fi la ne kin le ya ka negative marking ban ni pe mentai ki subjects but ki weightage mo ni pe mentai ki subject kum ki kita ki subject ba phya ban pan kre lada pikwa ban contest ya kene ka exam jong ka SSC general duty jong mentau snem ajar phandriu te le bha ban kre bha ye gini ki subject ban kong hangni ka de ka reasonings kadon kan tuli ki question or totally ki question but kan kit adu sau pho marks kata ka mumut r mark we ka jingkli ka bade ken mo nangta ka ba r hangni ka de ka general awareness hangneru indon ar totally ki question ban ka marks pinyo sau pho marks ban ka balai hangni kandi ka mathematics ru pinyo ar totally ki question ban kan carry lane pinyo adu sau pho marks na ki ar totally ki question ba pide ban ka ba sau pade hangni kadi ka english lane hindi yangi ki khasi kin ai da ka english ndai ki batho ya ka language ha ka tin lai jong kin ada ka tin hindi la ni ya ka tin ka baki kran ban namta ka english ru kinyo 20 question and carries 40 marks hangne ru kinyo sau pho mark ta ka mumu la da p plus me kinyo chispan ru pho marks but p plus ki question kinyo properly question mo ti hangne ya ban kampun krep ha ya ka reasoning mathematics ini general but English lada pi la ju ye kunteng ye ki competitive exam kumut ki asri henry ka reasoning but ka mathematics ki kham kalain khandia ringanong ye pi lada pi pen kre bha lada pi page ki previous question lani lada phim so thu lada phim tip bu e comments jong pi nganyaram ye pi bani kai ya ka reasoning but ka mathematics mo ila adon ki jingkli ki bangala de bani kai ye pi Andrei anong ipi search ya kita ban ngaklempat upload hapo YouTube channel dengan upload tang hapo Facebook
na kata-kata po Facebook ngala de ban kai shibun tili hakbe de ban ka mathematics punjuru ka reasoning hakani ka reasoning ka don kata ka coding and decoding mo ka ba kham kalain la kata ru ngong epi lada pi pensung nong din lada pi treshitong pila be among ba pimla de pimla be namar kata ngong epi ko bi kon samla kari si ba jengtia hadin ba pila de ban apply te paro khoi pan khaya ba manta hoi kila don ki parlo ki ba kilila non yo admit kan impatip ya kata namar ka SSC kala postpone yang ya ka date of exam hajing sya kila de ban penlong ha ka apply tarik menta of February ndrei kala postpone te namar kata hadin ba la penmi ya ka notification ngatarai pinyo hai ki email address ki jongpi ba ngaru nganyara bannya through epi hadin ba la penmi ya kan demitkan bat kunjuru ya kan date of examination tangkatahi aku berjadi bat kini kubur menta kermen pindah bahan aku menta kini ke exam mulai syukur